Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, hadien ka jingpynïaid ïa ka jingïalang jong ka Cabinet ka jylla, u la ong ba ka runway ha Shillong Airport ka donkam ban pynheh shuh shuh sa 500 mitar ban ïoh pynrung ïa ki liengsuiñ kiba kham heh kum ki Airbus A320 bad ki Boeing 737, kiba ju don ha ki liengsuiñ kum ka Indigo bad SpiceJet. Kane ka jingpynheh kan ai lad ïa ki liengsuiñ kit briew kiba yn treikam man ka sngi ban hiar ha ka kah liengsuiñ ba la don lypa. Hynrei dang donkam pat ban ïoh jingbit shuwa na ka Directorate General of Civil Aviation bad ka Ministry of Civil Aviation. Informed that we have been able to come out with few options where in the existing airport itself we should be able to extend the runway, which would make it feasible for at least the Airbus A320 and the Boeing 737, which is about 180, 170 seater aircrafts. In layman's term, basically the Indigo flights and the SpiceJet flights that we normally take. U Myntri Rangbah